lingba jong nu snam arjar phunreu to ngin thot mai no ya ga jing im ka jungi lada ngila im kata ga jing im ka basneu lada ngila pensosi ikiwe lada ngila im kata ga jing im ban bisni ikiwe to ngin kelano ka bamut phio nong ayu lada phi im sneu hagane ka perthai to ublei un the kerhai ki jingger khu shapi ki bala mat ya ki jing jinjar ki bala mat ya ki jing kordet ki bala mat ya ki jing sosat how news nam arhajar pesan bala lekno hello para bro ki baju kersan bha ya ki video ki jongan nang kapor se kapor te menta namar balami ubnai Januari lakriat bha namar ubnai Januari lane ubnai kelalingkot haga ketin khasi udai ubnai uba kretam jong snam kumta kat bangila ngide ban sumar saat ngide ban sems ai telade khnang bangin light naga jingpang bang kli lane na kino ki jingpang namar ladang isya kret plat omlong namar u Januari lane ubnai kelalingkot udai ubnai ba kretam jong snam te lingba kanega video ngasnga banai khublei snam thnmai lane new year ya phi baro ki parlok ki baju kersan bha ya kanega YouTube channel ka junga lemda dai ka jing kersan ka jing phi nganam poi hadu katne ki subscribers kumta nga ai khublei snam thnmai ya phi baro ki parlok ki ba la kersan radba ya kanega YouTube channel ka junga to ulei ka jingsuk un dalam terangkat bat ka jingim ka jing phi malakasngi khnang ba phin la ban tre ban kta ban penya ki kam ki jam khnang ba phin yo ya ka met ka phat ka ba kot ka ba khie khnang ba phin man bha ha ki liang baro to blai un dalam terangkat ba phi baro ki parok ki bala kersan radba ya kan ka YouTube channel ka junga nang ne sakmat nang ka junga nganang pelat susu sibun ki video ki ba pensatanat depi namar ngangit ba mapi piasatanat ya ki video kumta phi laya kersan radba ya kanega YouTube channel ka junga te parlok lingba uni usnam arjar arphunriu to blai un ai ya ka jingsuk ka jingkmen ka jingateli bat ka jingalong spara namar larangi yo ya kita kamut ka perthei ka song sup song singan to ublei kun kerkhu yangi wei pe wei how news nam arjar phunreu khnang bangin ya bita biang khnang bangin manbha hakiliang baro namar lingba ka jing kerkhu ga jung ublei kamut ngila ban penya ki kam ki jam ki jungi ngila ban imbha ngisobha ngisok kamansim patkum ta terter haba phai haga jinga linti jong usnam arhajar arfusan usnam arjar arfusan ulong usnam hoy don katokat ne kiba mat ya ka jingkemen ya ka jingsobha nrei bun kiba syam ya ka jing kordet ka jing sosat bat ka jing jenjar how ne usnam arjar arfusan bala letno une usnam arjar arfusan bala letno ladang yakren ya kaneka jela mekhlaya ka jungi ulong usnam ubom ai kata ka jingsobha kata ka jingsuk namar kimi sibun ki kam sneu kimi sibun ki kam penyabreu ki kam thombor ki kam badbor bat kum ta terter ngiu i haki khubor kimi nakapor sakpor ka jingya penya para breu ka jingya bisni para breu ka jing ya sho bat kum ta terter kimi sibun ki jing sneu how neu snam arhajar arfusan ladang yakren hagane ka jela mekhlaya jungi ladang yakren harindieru longkum tahi sibun ba ki jing sneu kumjuru ladang yakren haka perthai bar kawe ngi sibun ki jing sneu ki jing ya penyap ki jing badbor ki jing ya berngam ki jing ya letma bat kum ta terter
une usnem arjar pusan balalet no ude sisa utau usnem ubom pensau bahai ya kiba bun balang hoit kidon katokatne kiba snobha hendrei bun te kim sobha ya une usnem ar hajar ar pusan balalet no namar larang ya keren be ceka perthai baru kawe kamdon kata ka syong suk song singan namar kathma omdai tang kawe kathma hendrei ar la tali githma kidon te nangta saka jinga penyap ka jinga berngem ka jing batbor ka jing thombor bat kumta terter kimi ha une usnam arjar pusan bala lekno kumta lingba une usnam arjar arfunreu to ngin pentmai yala ka jingim iwei pa iwei ngide pentmai yala ka jingim lada ngila im sneu lada ngila le sneu ikiwe to ngin kela ka bamut ngin pentmai ya kata ka jingim namar lada ngi pentmai ya kata ka jingim lada ngi imno naga jingim ka basneu ngin kela no ka jingim ka baha ka pensyong kemen jaga perthai kawanra eka jing kemen haka perthai baru kawe omdei tang ha sinong athau omdei tang haka jala nrei kawanra eka jing kemen haka perthai hi baru kawe namar lada kano kari ka syong suk syong singai kumta kadon kata ka jingroi jingpa lingba jong nu snam arjar funreu to ngin thot maino ya ka jingim ka jungi lada ngila im kata ka jingim ka basneu lada ngila pensosi yekiwe lada ngila im kata ka jingim ban bisni yekiwe to ngin kelano ka bamut lada ngila im lupa ka jingim ka baharu to ngindang penbha ya kata ka jinglong ka jungi to ngidang ya im bha ban pensabha ya ki para breu hakane ka perthai namar langi pensabha ya ubreu kumta ngi pensabha ru ubulai to ngin thot maino ya ka jingim ka jingi iwei pa iwei to ngin punyo ya kata ka revival kai ka jingmut jong ka revival ka de ka jing thot mai ya ka jingim ladang ila im ka jingim ka basneu to ngin thot maino Syaka jingim ka babha tongina imha imiat khnang baka perthai kan syong suk syong singai namar lada ka perthai ka im haki jingsneu kumta ka long ka jingtim jong bulai utim ublai umsabha lada ngi im sneu hakane ka perthai lada ngi le sneu ikiwe larang bisni yekiwe ublai umsno baha to ngin thot maino ya ka jingim ka jingi kumang omentan to ngin imno kata ka jingim ka penso baha ublai larang lale sneu yekiwe habang im hakane ka slaperthai ngide bandon ya ka jinga tali bat ka jinga long sipara ngimdai ban busun iwe ngimdai ban sneu iwe ngimdai ban penyap yakibreu ngimdei ban bunut ban berngem ban penting ikiwe ndrei ngidei ban imha pionong ayu lada phi imsneu hakane ka perthai lada phi penyabreu lada phi syobreu lada phi thombor ikiwe pionong ayu ka jing imha kalong ka kordor ban wanra ya ka syong suk syong singan haga jela hakari bat haka perthai hi baru kawe namar ladon ka jing kendrum kendam ladon ka thma ladon ka huri hura kumta ka ri bat ka perthai hi baru kawe kamlong ka singan ngidei ban burom iwe ngidei ban burom yaka human right lane ka hok long breu man breu kum ki breu ngimdei ban lesnu kiwe
tongin ya thot mai no ya ka jing im ka jungi ladang ila kumle ya kum kita ki kam sneu tongin im no sa ka jing im ka ba khnang ba ublei un snga ba ngim dei ban le sneu ki we namar kam mentoi ban le sneu ki we namar haga ba khadu la fi le sneu ki we phi jot chala jong tong ina thot mai no ka jing im ka jungi khnang ba ngin don ka jing kermen ha ublei namar ublei un ayengi ya kata ka jing songne ladang le bhai ki we don le se na pleng jungi kibala im kordit kibala im jenjar bat kibala im sosat haunu snam arjar arsan bala lekno bat donru na pleng jungi kibala im sobha kibala im daga jingkmen kibadap kibabiang haunu snam arjar arsan bala lekno nrei ublei ka jingsuk to un don lem dorangkat kerpang bat phi kibala mat ki jingsuk sat kibala mat ki jing jenjar haunu snam arjar arfosan bala lekno to ublei un the kerhai ki jingger khu chapi ki bala mat ya ki jingginjar ki bala mat ya ki jingkordit ki bala mat ya ki jing sosat haunu snam arjar arfosan bala lekno bat kumjuru to ublei un dangker khu yapi ki bala im sobha ki badap ki biang haunu snam ar hajar arfosan bala lekno to ublei un dangker khu yapi lingba jungnu snam arjar apun riru to ngin yalong yatli to ngin yalong kaju ngimde banya sngoper jat benru ngimde banya sngoper langilong ubarit lane langilong barus paru ngide banya teli ngide bandon kata ka mensim banya raple mikiwe lada mapi kibala ruspa kibala pahu kaspa kapel to don kata ka mensim ban isn elam ya kibaduk bapli kiba siam sibun ki jingjar to ublei un kerkhu ye un usnam arjar arpun reu khnang bangin song suk song singan khnang bangin dap ngin biang khnang bangin light na kino kino ki jingsneu to ublei un donlem terkat bat ngi we pe we te parlok khublei snam thnmai lane khublei new year happy new year ya phi baro ki parlok ki ba pe chakane ka video khublei sibun khublei sajangu tongin sa siam biang hakibe patki video happy new year